Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kajing syakri upai ba ngitip bakalong ka ba bat ka ba jinjar hanrei wat la kataru habadon ka mon bajuan kijing persang kim julong le no kendiat mentang inya pai sha uwei usamla rangba ya ubala tip kerteng ka muba lambok marwen uba hakaju kapor udairu u presiden jong ka seng hanyo trap achik national movement southwest Khasi Hills district unit uba lambok haka jingya keren bar undong lum khobor jang ka Batisi TV ulayat ho ba ula don ka jing terang ban syakri pat ba nadu ka por ba udang long tang ukhana samla badai anda ula kham rang ba ula angnod ban syakri yaki pat ba jong ka dong ka thain da ka ba penya so yaladi kumudkhot jong ka seng hanyo trap achik national movement haka ba ula yo lat ban ai ka jing syakri ka ba kham ba yaki pat ba haki ba bun ki kep komta khnang ban penjanai yakani ka jing syakri ka jong uni usamla rangba ula thet ya ka wei ka kali bat ula penkelano ya ka kum ka kali kit nongpang na ka benta ban ai ka jing syakri sikipat ba ka than ki ba khamduna ha ka yo ka kot ka jing thu ka janga ban sei yakani ka ambulance kalong ba ka baningkong ba ngayu i ba hangne hapo kadong than ka jungi ni dot kam sha kita ki ambulance banyara pan kit ya ki nongpang te dai nakta kadaw ba kajing thumu ka janga bangan se ya kene ka ambulance kalong ba banyara khamtam ya ki breu ki baduk bat ki barangli te ngakerman skem natu menchwa hakipor bangadang samla bat hakipor bangadang jon hakiseng balang ya kabang la jon ha kiseng bahalang nadu usnam arhajar khatar kata haka HCNM ke hatu mentang adang dei udkhat jongka HCNM bat ngalong ru uwei unong kitkam jongka HCNM jongka Southwest Khasi Hills district ngalabat kum presiden ke denak ta kadaw bangalabat ya kene kekerdan kum presiden jongka Southwest Khasi Hills district bat kajing temu kajonga nadu menchwa ke urlong kumne ya kabang layo bansei ya kene ka ambulan mentah ata kajing yarap ya ki pajba alai kala yarap sibun nak menta ki pajba jong kadong kathan ngalasei ya kene ka ambulan kala dap sibnai tampura mbat hadu kini kisngi nadu kepor bangasei kene ka ambulan kadang sang thaj ngathai kumbas ndru lani ndru ladi nyosngi haka sibnai tam ya kabang lasei mbat kalong ru kajing kerku ya ki pajba jong kene kadong kathan namar ba nga kumunong yalam habaki breu kilayu i ya kene ka ambulans ba ngalasei bat ngalapen miru haki media bat hakta kapor ki breu kilas dang banyo mesim ki afun ki perlok ki parajor ki afun ki lok ki jor bat ki badai nasoro ki afun yang na ki nong yalam seng halang ba pher le afun yang te dai nak ta kadaw ba ngasyo kemen bat ngasyo yo mesim adu kata-kata ba ngasei ya kene ka ambulans bat kajing kit jong ay kene ka ambulance hadu kini kisingi klerap sibun palat ya ki pajba jong kene ka dong kathan ki jungi bat ya kitu ki breu ki ba duna ya kata ka yo ka kot lai ngam nom trek ban sim pnyang bat omdai baki bangam trek baki latruahi ka bai pnyang hnrai ngayo i nadu por bangalet shaw ya ki breu nayeng ngayo i baki breu ngai sang sot hadu kata-kata bat denak ta kadaw banga isan khmat baki breu kilong ki baduk ngasei hinalade ya kabai umnyang nak mtaki pajba ki baduk ki barangli bat hakaju kapor ya gini ki breu ki badon ya ki ba ngayo iba ki kham don kham en lane ngi pet ya kajing long jong ki breu bang yo i baki long kham ibet ibyang ting susiem ya kabai petror na kebenta ke jong ki ban yo ban lek nang ne saselong lani ban yakit yaki nakisnong baper ban yara syapo CRC mukurwan ki breu ya kata ngatrai kilas ngau thu ya kaneka dor lani ya ka bai umpnyang kisel thu hi dalade bakat nu nang ne saselong kapoi
Nrai ngam ju ong ya kata kador siajaran ni arajaran ni lahajar ngam ong ya kata nrai ki pajba jong kadong kathan ti i bat ki tip khap ha ki pajba angi ba katno nang ni seselang da risap da ki kalilai ka khamrem bat mata ha ka jingdon jong kanika ambulans jonga banga pendon kam ha ka seng HANM ba kalong ka jingker khu ya ki pajba jong kanika dong kathan ban pan la ni ban siu te ki don hi katu kaningut ki bat trwa ka bai pitror nrai nga i kata ka khmat ka ba ison khmat ba ki de ki bru ki baduk sisa te nga ang amlai ya menta nya saya pet nda pilakot na ke jimpang te ki kemen ken kini ki nong pang bat ki ai masim su yang blai untuk ku ya pi te nga na pada kata bu blai lada ku blai balai ngan poi hadu kan bangan yo sai ya ambulan ban sakri ya kadong kathan ke jengi ya kata pimla ban len ya ka bau briu bala sei ya kanu kamar ban yarap yo pajba jong kadong kathan kajing kena kadon syaki wei pat ki briu nrai manga ngasei ya kini ka ambulans omdai bangan don ya kata ka jingmut ban ong ban yale lane ban ya ban pet ya kalawei nakamta ban yale election nrai hanga ngamdon ya kata ka jingmut bangan yale ya kata ya ka election hakano kanu kapor nrai ka jing thmu ka janga kalong bet kamsim ka janga nadu kamsim banga thrang hakipor ki bamswa banga long bet bangan yarap ya ki bro nrai ban ong ban yale lani ban ya kontes ya kata ka election hangate kamdon ya kata namar ba nyidai na yeng ngidai ki bro ki baduk ki barangli bat nyimdon kaspa kapel kumpiwai nrai kamesim kadai kaspa bat kahajar ban yarap ya ki baduk ki barangli bat khamtam ya kaba ngasai ya kene ngatrai ha kejing yo i jong ki breu jong ki pajba bang unu breu bala sei ya kamar lane ya kanu ka benta ban yarap ya ki baduk khamtam ban sakri ya kejat benreu kilai ibet ba uni ula kwa ban yala election nrai mangapat ngamdon ya kata kamensim ban ong ban yala election nrai kamensim gujonga kalong bet ban yarap ya ki baduk bat khamtam ya ki baduk basuk tang kita ki kentin ya kaba ngakwa ban penpau hapi ki pajba ki bayu i ya kanika message ke janga na kementa bangan sakri ya kane kari be ide ke jengi kajing temu kajanga ban ai kubor syaki pajba kalong ba sengau bha ki pajba jong kadong kathan lada don ki bapang ki basitong so bha kontak yang ya kaba ngalabu ya uni kontak senombar ha kane ka kali ya kaba pilak ban yo i lane pilak ban ya kendu ya kane kali pilak ban phone yang bat ka message kajanga kalong syaki pajba ya kaba khamtam syakine ki baduk ki barangli ngakerpat rit kini ki baduk ki barangli namar ba kane ka jingduk kawan ra ru syaki jingyap dainak ta kadau bang sabu ya kini ka ambulans ba ngakerpat ya kini khamtam ki baduk ba kidai ban phone yang bat ngakloi ban yarap ya ki la hakenu ka poru ngakloi ban yarap nrai la dap hipang pistom khamtam kitu ki baduk ngam trek ban sim mbai nyang ya menta nrai yakaba hadin pat yol se ha ka jinglong breu kadon ka jing duna nrai yamta ngakerpat ya ki pajba ba sengap ha khamtam ik tu ki baduk ki barangli pada fifun yang aru lailai phone kontak yang kenang ba mangangan yarap epi ban lekit ban lejba epi syaki hospital ba fer jong kene kanong ba selong ba hang ne apo sopuas ha kabadai bat gunungnya jong kene ka ambulans ya menta ngadong la hida kabor lade ban lekit ya kinong pang nang ne sa selong lani naki nong kendong sa si mokrwat te kadon hi kajing kwa jong ha bangan bu yuk tu driver nrai haduk menta ngampat la namar ba ngampat yo yuk tu driver uba long ban yarap yang bat hakeju kapor ngansa pet hadin ya kata driver ada kakam ka jonga kakamiat ngalak hi ban bu
lada kakam ka jonga kalong duna ban kamai ndrai yamta sipor ngan nyahi dalade bat ngan kat bala ngan yale ban penlap bat ya kita kikam ki ba ngamla ban se nga hap khot iki driver ki ba nga saja perlok bat kita ki driver ki ba saja rap yang man la kapor dai tang ha ka kam ban nya ya ka ambulans ndrai hakiwai pat kikam ki bentai ya ka ba ngasat khot ngasat aware bang sel ej bat ngasat thon ki perlok perjot ka jonga ya ka ba kisat bi ban yarap na kapor sa kapor na kamta ka jonga ya kata lai ka jing kedai ka wai hakmat palat ya kata namar ba ban siu kalong ka ba namar ba mangangam dai uta ubreu uba bisnes hadu kata-kata ndra nga 11 ngi ma nga 11 ngi te ya menta ngasam jing hadu kata-kata handrai nga sa persyang hi ban thau ya kilat kilenti kumno bangan bu driver bat kumno bangan siu ya driver banyak ya kani ambulans yang persangkat balak kabayai na kebenta ban bu ya driver balong permanen jong kani ambulans kenang ba kan yo ru kajing ai kam ai jam ya kikun samla jong kadong kathan ke jongi bat hakaju kaporu kan yarap kam sibun yu paj pa na kebenta ban kat ka bapun ki paj ba yang ala ni kat ki bapun ya uni driver kan ni kali kamnong long ban stop ane kamnong long ban sange rekat balak kat bayai ngan persyang bahkan ke ambulans ke jonga kan long bet ba kan let ban telun ki kam ban sakri yu paj ba na kemta kadong kathan ke jongi